Hello guys. Apriam promi pi shakane ka YouTube channel ka jonga. Kham tam eng apriam promi pi shakane ka video ka manta ka sngi. Te bona preng jong pi ba fikir pat yanga. Mo pi ong kong le ka hikayangi kumno bangin kamai pisana YouTube channel te bona preng jong pi rupi wan tek singa na mot so pi ong kong hikayangi kumno bangi kamai pisana Facebook account namar pi ngasai chat reel ngasai le video ngasai le reel ma te nga mut ban hikaya pi mentaka sngi and then shwa bangan hikaya pi an pen isha gini message ba pi phayanga baro pi kwa bangan hikaya pi te nang kong ha shwa bangan dang te badam theo badam nhiều là đang don jing bakala hani hatai na mal ngam da nang bha ban kan khasi at least na mga day panar mo te ngam pa nang bha ban kan khasi hedo kata kata te ngakapa de pi phnam ngawe ei la don kanu kanu ka jing bakala hani hatai te ngakran dak ten khasi na ma bona pre pi ke porlok de khasi ba request anga mo bangan hikai ya ka YouTube channel ya ka Facebook account te yaman takas ngan hikai shwa daga Facebook account ye phi nama bona preng jing phi pikar pat nangkong ya katahi te shwa ba phin shwa bangan hikai hakanu kuru kom phin ton unprofessional mode te nangkong phi habdon shwa o Facebook app mo pila ban download na Play Store te pila ban download na Play Store yone kat ki bom pat le mo te ki ba la don lupa mo le na Play Store ba sa update ki ba la don lupa une u app Facebook te ki ba la don lupa te pi hap satang ban pre app ngan batai shwa khandiat ye ki nek bom pat don app le shwa na Play Store sa download ya u Facebook ma te andala dep nang tangan le ipida ka screen recording te bapin nya sngewbha ha mo te anda pila dep te mangang la dep te ngala pen I tangye phi hi mo la pen I nuksa ngasna ka wei ngasna ka wei ka fake account mo ngasna ka wei ka fake account bangan ayu mo bangan pen inuksa ya phi te ngala don la ka jong ka account te kanenga shu pen inuksa ya phi khna ba phin tip ma phi mo khna ba phin bakla kumno hakano korokom namar phi ya le phin pat de mo te sa sngewbha step by step man hikai phi step 1 step 2 mo te tangkum tahi ta ngan le da ka screen record bangan pen phiไปดูบันทึกกุดนั่งบาพินทิปสะอายกันไลค์แชร์บา subscribe จงพี่นั่งบางานเยอะมันเสียมมั้บันฮิกายค่ะฮักกีบบุญกรุกรมประเดี๋ยวเช็คมันเดี๋ยวตามคมตาให้ keep watching ถ้า guys กุมบาพิอีงาละ play อยู่ใน Play Store บัดซะ search หันเน่ YouTube sorry Facebook app dia anda pila yo dia jonga ngahap update namar la don lupa mo satang ban update ki bom pat don pade sa download dia ngala dem ashpang mo kada slow network palan guys kumba pila yo ngala dem mo jonga te ngala dem shna uni Facebook ngala pandap ka kerteng jonga ka date of birth jonga nang ta kapan number phone Gmail anda pila dep shna to kerteng kapan kerteng jong phi anda pila dep baro kita te sa kan sa long mo anda kala long te sa open you know u apps te ngan hi ke phi sha nang kong kumno ba phin ayu profile mo bu profile le hang ni open nang ta sa le hang ne ham ayu amma khandian
page PE ni kidur don chene ka profile ngala dang dep shna lupa na banta jong phi ba ka pensuk ba pensong thu e phi tia lech hang ne ba te lech hang ne banga pan I te lech hang ne edit profile nang ta andala mi ai hang ne art picture te sawat kadur ba phikwa ban bu profile ma te sa ngashim kajonga ngashim ngalech hang ne crop te nga edit na kum to te nga sa I have to save the guys page kane PE dang 0 friend following nang kong kami shwa kum ne kumba PE jonga te jonga ngala lock profile te wat ngawi up shwa ngan unlock shwa ka profile jonga te ngan sa he ke phi te nang kong PE kum to em te let bet hang ne amo PE kadang 0 friend namar ngampat don friend re ta guys ngan let hang ne friends ma add friend ngale hang ne add friends dengan add shwa ki friend iwei ar lai sao nga add shwa kumne phiru sa add kumne khnang ba phin yo friend shwa mo te hang ne ngan sa hik ngan hikai pat ep ba phin ton on professional let hang ne profile read jong phi te let hang ne 3 dot dark red te PE hang ne kadon ka link jong phi lada phi kwa ban share chaki prolog pila ban copy hang ne ka link jong phi mo te let hang ne ton on professional modes anda pila ton on kawan kumni let hang ne update your profile let hang ne hadien nang ta amo khandian te hadien nang ta te choose kane public namar anda pila upload video khnang bakin long I ki pat ba ma hang ne ru pila ban ai public page kane batik nga pila ban I te sa ai hang to confirm ten da mi kane phi hap jit hang ne lai tali ki ki ne ki content creator ki ba phi sngotanat ban le te nga yala de ngale personal blog de shaphang jonga hi te ngale ba kane ka digital creator te ngale bat kane ka dancer nama PE nga short reels te nga ai to ka dance personal blog bat ka digital creator te andang la dem ai kito te nga ai hang ne next pan te andang la dep ai next te kawan kumne te pila ban let hang ni go to dashboard kumba ka pha hang ne te anda pila let hang to kapau kumne kawan hang ne explore on your own lane get start ai hang ne get start ba pins dang ya kane ka professional dashboard jong phi ai hang ne get start ma khnang ba phin yo ka dashboard te nang ta anda pila ai hang to kai lami phise ne nang kong phi hap tik kane reach more people namar nang kong hi pidon kam ne ki brew knong pet nang ka shan ne phi ong te phi hap I reach more people ba phin yo shwa ki prolog ma te anda pila dep ai hang to PE hang ne don ka pha upload ba pha phin yo san ngot ki followers phi hap an post ki reel phi hap an post ki video ma te phi hap ru ban reply ki comments ki ba ki brew ki text se phi ha ki dor la ne ha ki reel chong phi te phi hap reply ki to ki brew ma te andala dem ngale hang ne pet kane padon view re na mar ngam padon friend rong te le hang to monetize te kaya lam ye phi ha ki ne ki apps ki tools ne do content monetization tools star ne do content ba phila ban kamai pisa man kasngi anda phila anda kala play yo ne anda phila yo ne mo kan sapha submit interest phi hang to ne do star te ne star ro phin sa yo hi kan sa play kan sapha set up ep te anda pila de page gitu te ngan refresh ya kane ka profile janga PE hi le hang ni dashboard shwama le hang ni dashboard banga paninga
pipet kane ka follower following anda pila dep ton on kawan kumne follower but following te bapin upload video lek hang ne plus te post ne video reels pengapan inuk sai phi nga ai hang to post nga lek hang to gallery dengan shim ka wei ka dur hang ne namar nga ai ka post amde ka reels dengan shim ka wei ka dur hang ne ba bangat pen inuk sai phi ma kumno bapin upload ya ki dur anda pila upload iki reels ru kan ma ban dale kumne hi sa type hang ne kat kum ka to ka video jang phi yo la se phi ashna vlog kum to te hang ne ngan tho hello porlog good morning te so sorry namar kam de ra ka morning manta te ngan sa pen inuk sai phi de janmit manta nga ngan sa tho hang ne hello porlog good evening to you all te ngan sa ai kum ne te hang ne ngan sa bo ne tes pila ban tho hang ne namar ka de ka dor amde rek video tengah ai ne photo post challenge namar nga ngadang hab ha ka challenge pem ko to weekly challenge ka bang apan ep man ne tengan ai hang ne namar ka de ka original banga shon hi tengah ai originals post the piru perlok lada pi kwa bo be da ki original content what copy chong ki wei khnang ba yo le se phin sha copyright ma khnang ba phin amla pan kamai pisa te bo be original content khnang ba phin yo monetize kloi khnang ba phila pan kamai pisa kloi te hang ne phila ban tho tang lai tali la ne phila ban at biang lada pi kwa ban at sa at biang ro kumjo ho kalong hang ne news nga tho new post namar ka de ka post ka batak thamai ta mo te hang ne nga la ro ban tho photographer ma te tang kum to hi anda pila dep ai hang ne dons te phi kum to sa ai hang ne post anda pila dep ai post te kala wan kum ne te ka shimpor phi shipang makan let ke ne ka video le chwana ne dashboard ma manga pani te le hang ne weekly progress le hang ne phi mane ka don tang ka wei ka post hang ne tang ka to ka picture profile janga the pet perlok hang ne phi not your eligible kane ka monetization ma namar phim pat yo monetize namar ka profile jong phi kam pat yo re sanspa followers bat sakawai ru namar ki app ki tools phim kam pat plere takadaw yele ban ad friend ye ki brew knang ba phin yo kloi ka taka sanspa shajrong ki followers knam pila ban kamai te bas kawai pi ikane ka post kala poi hang ne ta pat don ra balai ba wi yanga te namar dang first time ta mo le hang ne te saat ki friend jong phi hang ne knang ba phin yo friend nang ba phin yo kloi kita ki sanspa follower chaneng nang ba pila ban kamai pisa man ka sngi puk ma te sakawai nga kwa ban pin i hang ne ba ran kam sure te tangkum to hi la biang te lada pi kwa ban post ki reels na ne ka story kamut ba phi habu status sale be no te plus ma ta guys nga nget ba phila sngo tho ik joka jing ya ka to ka jing hi kai jonga te lada don na pleng chu phi bom sngo tho le ne ki bom da shai bha te phila ban tek sianga mo kumba phi ju tek yanga te ki to bada number jonga sa tek yanga te phila ban tek sianga na whatsapp ne instagram ro ai kerteng mandari kan rem kom ka kerteng jonga him te phila ban tek sianga na facebook ro ai kerteng mandari kan rem te ba sa ko benga kwa ban ong yi phiang ne ba so ba pet ba ka to ka jing hi kai bat sa at friend ye ki porlok jong phi kanang ba phin yo kloi sans pa follower la ne ba phin tam ro kanang ba phila ban kamai pisa ban ang ta pa de ye le ban upload hakai sis ngi phila ban upload adu khandai phau ta le ro ki video le ne ki photo
Kumno kong Maria ke te pila ban shondor shani shatai shato kat pa pikwa te suppose no ka good morning ken da ka dur jong pila ne ki dur ba shalom sha pedang roma te ka ba yele ban upload ki reels ki ba khat san minute hadu lai phel minute te ki ba lai phel minute lai phel second hado nru phel second ma ta te khat san hadu lai phel minute sorry khat san hadu lai phel second pila ban ai da ki bakam long video balai minute shenang te la da pi ko ban upload short kumba khat san second lai phel second sa phel second hadu shi minute shitang pila ban upload ki reels ma tem yele ban upload la da pi upload tang lai tali lai ki dor lai ki video ka way ka long video ro hakasis ni te pila ban yok kloi ya kitoki apa pila pan kamai pisa kitoki tools ma ya content monetize star subscription ma nama partnership la don lupa hang to te guys ka way nga kwa ban ang ipihang ne bala da pitrei kono guru kakam pidei ban long ki ba 3 shitom 3 minute bat long ki ba yasha mo yole se anda pila 3 hakane ka professional ki bru kin sa kano kin sa ben kin sa ong yapi ani ka jing akril hapo Facebook ani ka le kumta pen I la de hang to ban le ayu tang bawat pen ngap re long ki ba yasha bat long ru ki ba 3 shitom te ngan ong yapi ka we namal pidang sedang te pi hapan 3 shitom pi hapan minute ban upload ki video ban ring shene shatai ban pen I gadur khantam ba pi hapa pen idur kumanga kumne pi hapa pen idur khantam khanam ba pen yok kloy ki tools ki ba kabo hang to khanam ba kin play kloy ma anda pila yok ki view anda pila yok ki like ki view te katukan sa play kloy ka star anda la play ka star ka subscription khantam content te pin sa yo man kamay pisa na kaneka Facebook te congrats ya bibaro kiba pet kini video khantam ya gitu kiba mut ban sedang no te blegur khu badan kar bat phi nang ba pin la ban pin ya kan dia kalong kum ka wei ka platform kalong kum ka wei ka lat ba ai pisa yang ni ladangi hingi tresh tom bat long ki ba yasha yo le si hapo shi panai phimpat yo ai tamba wat kan ran den kan mau long ki ba yasha nang ba pin poi sha ka thong te wat pan ska be jing kren jing ki bro ya be la ka jong kalanti la don le ki ba ai men sim kan no ngi kemen tamba la don ki to ki ba ben ba kan no nga ngi phi wat pan ska ma te tangom ta he nga kwa ban ai men sim nang kong mangai phi te sngewbha long ki ba ayuma te tangkom tahi ngan pon kon aku video la da phi sngaw tanat te like share subscribe thank for watching and in a can do next video.